Kubor nakaslem jong unongsan hima. Kum shibenta na kajingyalap ban pensai ki ba halor ka kamjet nong mi khman ka seng hanyo trap Integrated Territorial Organization hito menta ka sngi ka arpu waiterik ubnai rempang arajar arpulai kalalet ban hiar sa jirang constituency pat penlong de kajinyalang hayo jirang haba krensha ki ba hagni ka sngi uba donbok dekhar presiden ka hito lembat ki waidi ki nong elam jong ka seng kila ther teng ya ka sarkar MDA ka balalam khmat da ka seng NPP da ka baong pagade ka sarkar ksoy lani ka ta ka Meghalaya Demonic Alliance ka balong kumutlen ka ban bamdo ye ka ribat ka jaj penreu kita ki nong elam kila penkin mauru chiki ba lor ki jingle jong ka sarkar MDA ha kini ki sansnem baladem kum ka jingsha siat tia gas ki nong hikai ka jingsha siat jong ki ba baloi loi ha ki pulit ka jingjia ha mukro ka jingbamla ban penbet ya ka them motor ka jingkerdo kam kerdo jam ki samla ka jingthmu ban wanra ktem khalai ka jingbamla ban penbet yu pot usam bat shibon ki wei ki jing e ki baki ba kila de ban ma lagi dong di thai ni snong di area district boper niwan ban yalap persya ya ka sarkar ksuy lane ya kata ka Meghalaya Demonic Alliance ka babila tib tharai dai gam dapatai syu nang nir kidan ni ksuy kebedan bentah ka tu ka kunhun jingwan jong ka hito ban hikai ye phi namar ba bangil baleng ong bangiwan ban peni ban kedo ye phi de kalenti umba penia kedo ti henry bangin peni ye phi de kinong muna ki baha lani ba pembi jet no tu nong yalam kubala ban ket ya kalungkor hagane ka kenti ka banwan namar ba nilai isai ba hagane ka kenti ngidon kam ka jingkersan barat ba nakaterpeng ke jongpi dipai nong song snong jong ko konsensi jong ka jirang dipa ba ka tu ka terpeng ke jongpi kan de ban long ka baskem na banta ka ri ba ka jet ban riu kenang ba phunla ban yale ban ya khon yala ka jong ko hok kumba phitep ngi wan hang ni ban hikai ye phi ba phin long ki ba atkar ba phin la ru ban khne ya ka hok jongpi da ka bot kumno kita ki nong mi khmat ba phidei ban jet hakane ka arpu lai hak arpu nyau terek kumno pidei banjit bat yano pidei banjit ngagar par ru yipi ngakan tu ru yipi barok khot kinong song snong tan ka jirang henrei barok khot ka jelahi khasi jantia bat garo subha nadu menta kasni sayebu ditui ringtun kenang ba pindala khi men step bat pindathia ru ndala don bapun pinyo semua baik hak kita dong skor ke jong pi kaba ban empat baik sorkor ksut ya pha ka tol abiang dekan mau ban bu itu kentien kumbar wai tu samla kenang ba pin ken mau ba ka jingsha kuang tiar gas ka jingsha siajap hamukro ka jingsha leben jong kilat kibadan kidong kithan haki kaput ka jing bom yo ya ko umbam umdi ke babiang ka bom jing ka jing bom yo ki college ki university bat ki baper kan mau ban bu yitu iring tun kenang ba kitum kinong penbiet kin suthu sendat ya ka ai ba ki de ban suthu dongan phai khmat no menta khamtam ye phi ki pai nong song snong ki badan hak haput wat num dawa ban pembet yu put usam henrei ka baneng ko le phi de ban dawa swa banjir yang kita kinong mi khmat kiban la ban wanra ban thau yang kata ka an lani ban piano yang kata ka separate cadres kai kata ka separate cadres kapamut uniu kulit Meghalaya kila i na kapor lada jia basha siat kinong song snong jong ka jela kibadan hakap kapur Meghalaya hitim nem balai gini kulit khasi lani kita ki Meghalaya Police MLP kimla pen phai shikuli syaka sarkar Assam namar bangidang don kata ka John Kedar ha kata banong rem ka hito ka yang ban pensai ban pensotho ye phi bangi desha ban yada lada kita sipai jongi kim phat don ya kata ki ikhtiar ba pengkup haki wat mut bakitla ban yada ye phi
Maki yang meminta kilong kum kado ukau boy kum baong ki kenten nong wei ukau boy klem kuli ukau boy klem suloi hadu minta tak ada wiong ye pi jit de kinong yasat jit de kinong tauan wat num jit de kinong tauet namar ba san snem menshwa na po jirang konvensi plat jit tang unong ice cream tang unong ai pleng tang unong sam blanket katu ke blanket kala ai pi benda benar belai katu ke blanket kadai ke bullet proof na kadai banyada tang hapor kriat na jumpa pi ba pidan kam yang ke bullet proof na pidan kam na kata banyada yang jing kriat na pencong nong rem balai pidan kam yang an ban pia no yang separate kedar kabamut la dau khasi jongi uyo la ka jong yang kata ka separate kedar wat mut bau tau khasi jongi khau kuat la dau seng halang unut ban pha ya la ka jing im lengba ka HITO pimut utei le baba bula de bam tulok unut pala hendrai le umna namar badang don gitlen kibare dep ya sela kat bat kibala ya dep kubleti bat ka sarkar asam dan nang nadu minta kasi tharai pisung tho baga kata ka separate join kedar wat nam benchu iki paradox prasnam ke jongpi kiba yada ya pi ha khaput hendrai ben ya kitu tinong mi khmat ke jongpi kiba man ra la ne ban thau kata ka an ke babia lada pemnget keli u ong ke ka an ba mela de sna un so ong ye pi ngila de sna ya ka an kasino kaba hawar puwei uang tonginya duai hagar puar uang tonginya kalai atau kum kata sarkar kuat nginya kamai spa da kamai demet harai piong ngakren bakla hendrei laihi ngingi iet ya kadong kathan jong keribhoi takadau ngi sau benai mensuang ngi lahir ngi la pen giru da kabor bat ngi la kloi ru ban phai la kajing ya ka jong kajing em tang ba ko burom jong ke jirang bat kerib hoi kanung thok bria namar bangi su tho la dau dat tang wei berjong ru kat no kajing dat ta hendrei la da ka burom ka jong ngi kaja phimut ngi kum ki khon samla nyimla mo menyadai ka kemi la jong ka basa bat bor honong wei kata kadai bapinya syai bang ide banjit kum kino kita kinong yalam ngakermen scam ru bapinla banjit de kita kinong yalam mo sumpah kelet no yang tu blanket kelet no yang tu kasan hajar kelet no yang tu kaspo hajar kan mentoy yu ya pi ya tu kas blok kan mentoy yu ya pi ya kita ki outpost kan mentoy yu pi kita ka fiar bikit lada yang itu hi kebasyong untuk tang ka benet dan tang kesuloi dan kuli klem top suloi klem kuli dan kam sha ban rawanda daga an ka babian lada pemnget sekeliru negitu di pulet lagi IAS lagi officer kin batai kham nya yo leseng apa batai bakla hendrei ke ka bala thok ke ka bala pen khambot kata ka gohok lada ki wan penbet pat pi ki ong ngila aya pi ka surok ngila aya pi ka skol ngila aya pi kata ka ne ka tai ken thau hendrei to do tiep cầm đi gặp xa của chúng ký cầm đi gặp xa trong cái NPP cầm đi gặp xa trong cái MDA Henry cái đi xa trong phải ba lệ xe mình ta phải nằm cung nô cái tàu tây u President trong hitu ông gặp xa trong phải ba habab hitiet ijing proy hang tu thon em MRP Max Retail Price artengka kabamut Shinaya Arnaya cái đi của chúng phi hitiet nadu của Sopti nadu Kamlo nadu Kashini nadu Ukau kila dep ben seo khajana kabam shim lakren la san puwei teli gisnem ka ta ka ai ka baha thungkam thungjam ngan ye thu ye pi ka dang long be ai hang ni hajla ko jungi hagine gisni balade ni na kaliang jong kaseng ni la dep banwat ye kita ilat RTI lani kita kiwat lat jingtip ba ya kata ka job reservation kalong kumno balai ila ya tai ni hapo assembly ya kata ko restart system balai basha kan tho ki MLA nakaway kan hon balai bakim phat not ban keren kan ong ya pi tang skentin kat badang don ka sarkar suot bat ki phan karo wat mut
tinglah ba ya kani ke job reservation kin pelong ai namar hang tu ya ka tu ka 20% banjin la menteri kam kat kum kaan hang ta ngin ye yok mar kat juk hang ta pen si kin sami ki phan ki bubun balai nga haban keren namar bangidon kam ya barok wat kabadan hang tai hapo assembly nani hapo sekretariat kabanyatai nila don kam ban menteri kam no ya kata ke job reservation ban pengkala syaka act anda kala act kemud barok wat ki kon samla jingi ginum don syu ke badu kam do jam lada bakinang bastat bat nga tenturu ye phi balada bidang biet lada bidang jiet lada phim sempang te ka bamut ong nei kon ki ti jong phi lada phi pha do thlong ong buon no kon ya kitu ki kot skol sharut kan mentoy yu i kon jong phi kin le skol lada uthlong chong apa sekretariat lada pisngo ba kejirang konsumsi le kablak sekwan pha di kinong yalam ki banut penyakran ngakrai bidang kenmau ba dei na kadong kathan ke jong phi am badon chief minister kadei ne ngabakalana ndei na po jirang konsumsi bala dan tengu chief minister balai bat ya meminta kisan senam dia pak do tolong secisian ngin pak do tolong wat num bakla hagane ka kenti ngidon ka hok ban yasa ngidon ru ka hok ban persya kata kamdei ka sur jengi hendrei kadei ka sur jong nong sok jong bejirang konsumsi ne biong bumno lada unjo ya kene ka khubor ngakwa pat nganut ro ya u ba ka jingkop ko jong u ba u bai ya kene ka seng hito jongi hot nia pher na ki wei ki seng balang na ki wei ki kunhun namar balai 4 don bala banthit ya ka hito hadu kene ka klip mat totip ba kano ka kunhun ka pasapjar ha ka por election kadai ka kunhun ka bala syathit rei ka kunhun ka padang khi dak sar kamut kadai ka kunhun ka bombat syathit bat ka bomlai ru banthit lano ru hidai bat sekau tu ya kata ukop yang ni hana bakasei ka seng kumta kadai ka seng kumta bat ukop ro ba mau dei presiden jong ka state udon hadu arlak kinong bot balai baga hito pat katnongut me adon hang tu mewan Yakob mangikin kita ki nginong kita ki khawai ha mau uyanut banyasai tang ki platform election rei mangi man ka sngi man ka por man ka minit man ka kanta ngia sai na ka benta ka bha ka niat na ka benta dari ban ka jaj ban riu on kum maki ki bala banyasai tang hapo ka konstituensi ka jongki saya pi paling iwan hang ni kolong ba ni persya ya kene ka sarkar MDA ka balong sya kata sarkar ka balelam balong sya da besim ba ki kidon kata ka mesin kusut nak kata gi na kaleng itu nyemla banya sya kai ka bang ngi la ya hakini ki ski kem pa i lembaki kot ku bol da ngime kedo bat ni ro kum kinalam jong ka hito ba ja ba pon tili ki ja ba susi ba ngi kun ki samla nyemla banyasya nang ta kadang ni wan yang ni api kum ki pai ba nang sonong jong ka jirang ka tusi la kerpa ji bi ba phidai ban pet ba kum no ban jiet ki kadang mutwan ba hak jo ko puan la kerpa ji bi om pangi ni wan yang ni banyalap ji bi ban jiet yu no no ka di jiet ba wa pi pin pinamla ban jiet ya ka no mi kmat uba suhe tangkania hapo ye maka baca pi bagi pai joko jirang pindai so kipe dia pindai kipe nya menang ya seno na jirang presiden jingi uang ba ki boi jingi na kipe pindai kipe ba pada pindai kipe kamdon nyemut hari menta kumpo presiden joko de kesensun ngi ki boi nyim de so kipe nyim de so pe yang tak pisah sana aja na sipau aja na benta kan ka jingjit ni pi yo nami kuat halu aja apply dengan kerpa je pi ba pin sutu kumno ngamla ban pakai kamjong hari dengan kerpa je pi pin dai ban kathya kadem kumno binang ban jiat ikinong mitwan
Hang pon kam kwa mungkin kamjong tak kini kentien. Boleh sebut boleh dorongkan tapi bangiru kumjong. Congress's commitment to Meghalaya, empowering the women of Meghalaya. 3,000 rupees every month to every single BPL mother in Meghalaya. 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Kapor ding ha Meghalaya kalipman kapor Congress ka kular Bandung du bor ding ha nong kendong ni hasar 5 commitments na kaseng Congress na kabinta ka 5-star Meghalaya. Vote for your 5-star Meghalaya. Vote for Congress. Kajingkular ka TMC na kabinta ka Meghalaya. Kajing pintik na ya kalaway bapranay. An ay jingarap khat ara jarting kasisnam shaman na kilong yeng jong kikina ki papuliya ki school sarkar. Namar kata ka TMC kan ay shilak tali ki laptop shabaro ki higher secondary bar ki khna puli college ban krishan ya kapuli puthi ka baminta. Hakane ka apnyo trek urempang John ya kasap jong pi haki artli ki sentil bat kershan ya ka Meghalaya TMC.